Hello guys, welcome back to my YouTube channel Niwankahadia. Tim ta kesngi ngamut ban shet no iya ka dok syiar haga rukom jing shet jong ngamo pilih yo I ngala ai nongkong ya une upian nang tapat us ing bat urun sun shenrai hadi nang ta saking bah nang tapat ngan ai la terpat kendian next usok sao bala dep grang saking bah next ngan ai no sok menrit saking bha nang ta saap ha duk bre iki jing syok te nang ta mano baju long kum mangamo pe la ban sha te kani ka jing sit ha ka por ba shet te nga mlen bha ban niat kum ne ki ka tiro ka shai ing bha ti janga phitim ki sa dak bha namar ba shai kum tha kum to namar ba la mlen ba la ban niat kum to ha ka por ba shet tang sipang lahap ban king moh namar ba yo ban ingkong gini ki jing syok namar hak ban at ha do ba I bha gini ki jing syok nagata kadau sipang hap king hap peki khnang ban lai ban ingkong te hak jing pek jong nga te la kham ibang hi gini ki jing syok pe ti la kham po yang ro kala syok la jong te la long hi ban ai no iya ka dok mata ngan ai no sakane ka dok kemeluk ro ngan ai hang ne ta ngan saking ngan tap shwa ga jing tap ban tak hang to nang tapat ngala ple pi gala mi bha to ga jang ka dok dei te hang ne hi ngan ai no khendiat kat kum ka jing don kam ngan ple ngan pe ka long kumno kala kham sbo hi kala long tip em balai nga shat sbo hadu kat ne namar bagi khun jonga ki long ki babang bha ban bam sbo shwa ban nga shet e ne ka dok ro ki laong nei shat sbo bha khnang bakan bang bha ka dok nagata ka daw ha ban shat sbo bha te finally ka dok kala I kumno phi ye I te kat kum ka jing bam jong I te kala bang bha ka ne ka dok ha ba kala sbo bha kum ne te tang kum ne video jangam ta kasni bye ngin sia sampat next video